Kublai fibro sai sinpat kamit su kamen fibro kiba kerjaan bahai kan ke YouTube senang jong badeng dotrong ti menta kamit kadi kamit basuk kamen di fibro pi lai wan trei na ka jeng trei jeng ta jong pi na lagi kam kijam jong pi berkhot pi la thaj pi la jeram ti menta anong ipi ba ka jeng pule menta kamit kadi na ka kitab jong sirang na kal nong balai fulai ti kajing iper hapdeng kijing tau ti menta shua bangan puli na kitab jong sirang namar kum ha kajing perkhat brio ngidon lai kijong duna ngidon na kijong bakla ti menta ba ngampasat jengmut ipi ba bun sen hi haka jingim ka jongi ba mana kasingi namar ka de ka jingle lade jong kibriu ki jongi hi de ka jingle lade jonga jong pi hi bangi sangat jenjar ti menta nga kaphang kalong kumni ba ngayi ba borobor ba kide kibriu jongi hi ki ba penle ranye kibriu jongi hi ba ban tre ka kam ti lada kano ka kamru kidi kibriu jongi hi ba penle ran ya kibriu jongi kidi kibriu jongi hi ba pendu kam kibriu jongi namar balik kidu kam namar ban tre kano kam kila penle ran bade na kata katau ba kim sem lakhen kam hiru ya kano ka kam mla daki phofu sen nga jukran ni kata namar balik kan saya ikran ru namar ba lada u pulit lani utau menterkam sokar lani unu menterkam sokar udi unu hikai lani udi officer udah trei kano kam sokar ru uklam ya tulop rada kaksiar uyo tulop rada pisah ti kibri ujung ipan lada unu musi untrei ka kam musi ban so juti mo uklam ya tulop rada ka uyo rada pisahi kani kamut kalong ka kebangan penskutu ipi ba pin sempang ti lada unu ubrio utre ya kakam kabakramu kam ban bat kulom bat yei ti kam don jing ye per ei ban unong sanyut unong bat ya usunsar namar lada ubat kulom ru uyo tulop da kapisahi andre lada unong sanyut ru lada ubat usunsar kamut uyo da kapisahi ti hala ijing yo te kamut kadon kabayo he kadon kabayo ret andre yang ahi ngaperkhat iladi kabha kabangang trisitom kabaha kaba nga kudu tercemti tirsum kiat lejong bangan yo kabam kadi nga kemen ya kata namar kamen sim kapalai bani ka pisatu pisa bam klop ani pisa bam sap ngam don jumbut ngasko thu ba ladang ali ngakam kumba le ki kibai ngatip kilat kilenti banle henry balai bangam ngam kwa banle kata namar ba yang ala hikai nadu dangret bangan tresitom tengah hun ngakemen halai iding trestom takadau balai bangam juliran bentre kam lada kibriu ki kenpo ki keren ben lane ki don kata kajing keren ban peleranya ngam julirannya ngong ipi hakino ki jingle ki kam junga ngam juliran balingan deran haba kitu kibriu probor haba ki ba sngau ye ki ba kilong ki basta Henry kilet senong kendong lada pinang tang banang keren pareng kemut kilit pen sengotu senong kendong lada kin sengotu ipi haba pikiran dak pareng te Henry lada ibadang inlet nganong ipi bro kawe shano balik apa jalan mekarya kibriu ki sengotu bai keren ni kana bad ibadang tede nang takadau umdei bangayro ld Henry nga sengotu ba nga bat kinong bela nga ngade unong bela ngai sengotu ru pranong bela nga ubaduk nga sngothu ru ubaduk usngothu yanga nga sngothu ubaduk namar ba prabaduk ti denak takadaw nga unong kendong nga sngothu unong kendong usngothu yanga nga sngothu unong kendong namar balei de pranong kendong ti nga bat kibriu jonga habangi ekran ye kana kibriu jonga kisngothu yanga tinga nga kran naktian la jong tiki kuburom yanga nga burom yeki namar ngi ekran naktian la jong namar ngas ngotu baladangi kenkor yakan no jaka kabangi im hakata ka jaka kaba aja aido aibam aidi kamut katahi ublei ukerku namar ba kenkor handai lada pim kenkor lada pim nyokor te kamut katahi pikit jinjar haladehi namar ba pim nyokor
ti de na takadaw ba kam don ka jing sngoper yanga lada kan don ka jing but penbut nam lani kata ka jing yalam bakra jing kibrio ban pento bria ban namar ba kim sim la perkhat kamut ba shubu mensim aluki kata kamut kadai ka jing sngotu hi ka jongki kamut ki kwa ayu ki yo hi maki ngam yu ngam dan ka kabang perkhat sni nom ta jongki sngotu hi maki namar ki don ru ki prolog projor ba borobor ngara ju kentu ya phi ki nong kersan jonga ba phimdei ban bisni ya kito ki bri ku ba kwa un pun nam la ne ki bale asni yanga namar jong ba dem waju bisni ya kitu ai kin re namar bale ngangam mong te bale phi phin ya mong kamut phi phin mong na ka bantai la de mde ban mong na bantai jong ba dem sto mong na ka bantai la de da kilia ya phi te samong ke nya ne dale ya nga waju mong namar ngangam mong ti kamut phi phim de ban mong ngakerpat ya phi kinong kersan jonga de na takadaw ba lada phi ong dan ru ki prolog ke ba phone nga ki ong ba kato ka jing edit ya kato ka video e ba ki kwa on peleran i balai phi phim li ajing ujore ngamtre ban lej ajing ujor ngong i phi namar ngatep bala dang lej ajing ujor ngalong tik ma penjenjar hi beri lojong haba kim pat sngotu kamdon jung mot hiru yanga bangan lej pen i yaki haba kim pat sngotu namar ka sim jongki hi kebisari ki ka jung mot jung perkhat hi jongki kebisari ki ka sim jongki hi kebisari ki telada kim pat sngotu ai kin perkhat mi namar kai ka baki kwa ka sim kum bak ka kwa ka sim jongki ai kin yo hi maki ki kwa akum no kanam sno hanga de na takadaw ba ngala ban ongi kata ublei utip khamphai kata omdei ba ubriu jungi ula longblei handrei nang don ublei ubakraw ublei jonga ulong bakraw de na takadaw ya ka ka ba phi perkhat sniu hala ka mensim phi yo hi ka basniu handrei nga perkhat ba nga khmi lenti bek ba ublei un ai nga ka ba de na takadaw ba mentangan puliano naka kitab jung sirak nangkal nong ba lai phulai ka dukhot banangkong hadu balai puai ti tangan puliano te nginia perkhat nginia puson halor kani ke jingtho naka kitab jung sirak ti ke borokhot ki balatho hangni kadei hi ke jing persat mesim ke jung ublei namar klem ke jing persat mesim ke jung ublei mangi ubreung inom la peli te de nak takadaw ba kanika kitab ru kapatai kumni nakal nong balai fulai mo un omngat jing sniu ubri ubating burom ya utrai hendrei haka jing un sapelaj ya uberbor ubri ubastat un isi ya ka an hendrei ukenjaru arsap ulong kum kalien haka erion uriu sngotu un shania haka an naba usania ya ka an kumba usania ya ka jingkren blei to dapan khre ya kata ka ba pidei ban ong te kumta andan basngap ipi ya ka ba pitip to dapan renti lang bat hangta sajubab kado nuot jong ubi kalong kum ka syaka kali bat ki jing perkhat jong u kisat saudong ulok ben briu ulong kum ukulai shanu shong manoru upa ulok ben briu ulong kum ukulai shong manoru upa kajing ye pher hapdeng kijing thau Malaysia kano kasngi ka khambha ban ya ka weipan haba ka jingsai baro sisnem kawan na kasngi da ka rai jung utrai yaki lapen ya pher bat ulabu yaki ayom bat kisngi niam yaki karto kani ula penlong ki bakut yaki weipan ula penlong kisngi po ya baro kibriu kilong naka khendau bat ya u adam la thau naka domet ha ka jingdam ka jing start jong u utrai ula penya pher yaki kawei utrai ula penya pher yaki bat ula bu mar la ka jong karukom yaki wei ula karkhu bat ula kantiu burom yaki wei pan ula penlong ki bakut udaya lam yaki shadu jannadi Hendrei yaki wei pan ula tim bat ula pendem bat unsa sei yaki naka jaka jongki kum kadeu kti ha ka kti unong thau khiu na ba
upen long dur kat ba umon kumta kila long kibrio hakakti jong unong thau jongki ban ai bai nong kat ba u idei mar khang pong ya ka jing sniu dei ka jing bha mar khang pong ya ka jing yap dei ka jing im kumta uriu boman ulong mar khang pong ya uriu hok hapet ya ki kam baro jong ubhalor tam ki ya sijur kawei mar khang pong ya kawei pan ngalalong uba khadu ban pej perman ngalalong kum uba khar ya kabala i kinong khetso wan da ka jingkar khu utrai ngala pau khmat e bat kum unong khetso wan ngala pendam ya ki kor terliat wan jonga to pej thu bangam syam la tre sitom tang nak bentai la dia simen Henry nak benta baro kitu kibawat jing hikai to sngap yanga phi kibalong he long han hapdeng kipat bat phi kinong yalam ka jing yalang to sha skor ha ukhun ne katanga ha upara ne ulok ha ukhun ne katanga ha upara ne ulong watsha bakin le don bor halor jongphi kat ba phidang im wat airu yala ka khandeu ka siap ha uwei pan yo phi babe bat phi pan biang yaka kat ba phidang im bat phidang don mun sim watsha ba unu unsim ya ka jaka jongphi naba ka khamdei ba ki khun jongphi kin pan na phi ban ba ma phi phin ap jing subun na ki khun ha ki e baro ba phi le to le rangba wat pen tho bria yala ka burom ha kisngi jong ka jing im jong phi kila jan kur hatmir jing yam to babe yala hatmir jing yam to bate yala kaspa ka hajar ka jing yadei bat la kimrau u phlang u shabuk bat ka jing kit ya ka khasur ukpu ka jing sneng bat ka jing trei ya umrau to pen trei ya umrau bat phinyo jing suk ha penle jaitu ya kikti jong u un kwa banyo ajluj kalangkor bat ulakam kin pen khung ya urendang bat ya umrau ubarunar don jing pen sitom dakakor to pen trei ya u ba un om kala jaitu na ba ka jing jaitu ka hikai sibun ya ka jing sniu to pha trei ya u kumba udei ban trei bat lada ko ngu pendat kendri ya u wat jule perking than yano bat wat le ya ka bom dei hok lada phidon umrau to le ya u kum ya ladi na ba phi la thiet ya u da la kas ep lada phidon umrau to le ya u kum sipara na ba phindon kam ya u kumba phidon kam ya la kaman sim lada phi le ben ya u bat u phet no na kano kalanti phin liwat ya u kani kaktian ublay kani kajutang jong ublay ngasungu ya ublay ti menta haba kani kajing tho kalong kumban hikai na ka banta kajing im jongi kumnu bangin le ha kajing yade prabriu lane kajing yade ban ki nongbela lane ki syakor jongphi ti kibab trei nak banta ka kam jongphi ti kumno ba phin le hakaba yade bat kinong bela kinong sngi jongphi omdei ban nyau ben lani omdei ban kran ben lani omdei ban le kino kiba iya ha bat ka akor brio lani ka akor le akor kam kumpara brio ti menta lara dei ba ngidon hakano ka kardan ru ngide ban sngothu kan kumpara brio omdei bangin chule madei mata mo le he le meng le kraw namar kadon kapur ngan ong yepi wat usiem ru unhap thia hanala ti menta uri usiem laisai undei uksau ti dena takadaw ti lada ya ka eke jing kerpat jung baduk lani ke jing yam jung baduk lada fi iben kapur kanom slam bapin klem ti dena takadaw ba tolong borobor ki ba syampang tolong borobor ki ba perkhan ti
haba pia kendo ya nu ubrio ubapan jingirap to dale da sengothu to dale da perkhan to da tenju suai uru amdei bansu sule aksbun tanalor kat bakaman siempan kalong arsertap Henry haba pile le wajubabe ban wali ya tu khana ya kata kaba pile ya kajing le bahajong pi hakiwei namar kata kamlong kabadai Henry haba pile le nadu kaman siem khanang ba ublei undup khui pi ti tangkini kentien ngin sai syambiang ngin sai kendu biang ti ngangit ba pinia perkhat pinia puson hina la dia ngakat bakot la ibor hi ngalaya samlem kat bangakot la ibor kat kum kajingla kajonga Henry ngamnget pede yala dia ba kadai ka eka ba ngala nang borbri lojong nganget be ba kadai kajingla kajong ublei ti to ai ba ublei terkenrat un kerkhu ya pi yanga barokot kibaya pej ya kani ka YouTube channel jonga ta ai ba ublei terkenrat un kerkhu kerdo ikikam kijam jongi kiba malakasngi angin bit biang in pu in pieng ti airu kajingi tali bangin ya sngothu ngin ya pediang iwe da kaba nginla banya tali hakoi kasngi ngila banya lumlang hakoi kasngi ngila banya sngothu jingmut no nang ni sakmat ngila ru ban peni kanuk saba baham ne ban yalong kawai kum ha kajingi kran ya khana kamut haka jingle ka jingkam ngini kan ti wi wei tinga kemi lenti ba baro kata ka de jingkerku na ublei hi tingin duai hala simet na kabanta ka jingba jong ka imlang salang jungi na kabanta ka lawe jong ka jai bendri jungi tingi kerpat na ublei hala simet ba uni alam lenti yang ya kalenti ka badai ba bangin la banyang hala kanong rim ka baskem khanang ba ka imlang salang jungi kan phu kan phieng bat kan yene kan isa ti kublei sibon ye phi baro ki papet ye kan ki tu sol jonga ai kublei phi kamit masuk komen